try sai sin pat ngai ke ble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu de ha ni ke video ngan ju bab ye ke jingkeli ke ba pi la keli kamut ayu la da pos new ba ya lam jing ruai ha yeng mane ngap ha ka ni kam de re ke ba ya de na kam ta ka men han re ke ba kham kong san ke ya de na ka ta ka man sim te la da pi de ita ibreu iba pi ju ya lam jing ruai ha ko yeng mane te kamut ublay ulajit shisaya pi shim kiakan karukom ya lam jing ruai pi ya lam ha karukom ka badai nadu ka mensiem nadu ka jingmot nadu ka dok not nadu ka bor baro ya lam jing ruai de ka jing ya lam ka jong trai ba pin la ban ra ya ki mensiem ki bakordor sha ublay ya ka dok not jong ki kan sha ublay pat un penhap ya ka jing kurku ka jong una bneng bagi ba pangru kin sayo ya ka jing kot ya ka jing kia leng bagi jing ruai ki ba pi ruai te kamot ruai be na du ka mensiem om de ban ruai ban pen i hak mat ki brio re ruai ba ka dok not jong pi kan pen kemen yo ublay bat ublay un yo ban pen kia e ki brio ki ba don hak ta ka jing ya seng te la da pim pat ju ya lam jing ruai pi yo i ka de ka ba ublay ulaya thu lupa ya pi te lada pi la yo i mde ban ong o bo ublay la pen i pau nga te kamut nga la ba ji bangan le e kata te em pi hap persyang kan practice kan pi pet gitu ki nong ruai praise and worship gitu ki ba idon jing pensle mde gitu ki ba shu ruai style namar don bonja ha perthai ki barwai na ka bentam pensengo bahai ra de na bentam pensengo bahai ki brio bat ki ban pensengo bahai ublay te pet gitu ki ba pi sengo thop ayo long jing kur khu kum ton em te pele jing mot bahagen pet kar kum yalam jing ruai ma ki hayeng pi le ban ruai lan dat gitu ki jing ruai na ma da pi pet got pinam yo jing pensle bahare da pi ruai lan dat kamut ka kham jur bha ka ta ka jing pensle pen te kamut persyang be kum ta te hayeng ru ye le ban jalam jing ruai be ne em te kamut ublay un sajet kenya pi te kamut kum example la da pi don po ka ministry ka banga ngadon ne em te kamu ngayu i pi don tu jing ai ngala ai ban ta be kenya pi ba pin long nong yalam jing ruai te la da pi wat no prakhat re ba pin yo be ha po yeng mane menta han re persyang shwa ban ruai hayeng persyang ba pin ruai shwa ki special number kum tu kindala yu i pi ki la jet hi ki la yu i pi ba pi shakri ba hayu trai ki don ki program ha po yeng mane kum ki jing seng samla ba kerpang pi ai ki jing ruai kin sa yo i bat kin sa bo kan ya pi pin long nong yalam jing ruai te kum ta ken ka jing mot jong kata ka jing pos new ka jong pi te wat nom shim sting ken na mar ting ting la da pi shu ong o bleu la pen pau ngan salong la ka long te em kata ka bam la ban long ya nga o bleu la jet na do ngayu i pau na do u ar hajar khat lai te han re ngadang sedang pat ban ya lap ya ka gospel ka jong u play ka bangala ya la pat ba ben kamut arhaja khat pra te henre nadu ko to por hi arhaja khat lai nglas dang bai banya lap san minute chi pho minute kum to ha po kali langne hangno kum to kat habang ayo kalat ba haddo kan ni ka por ka ba mentang along kum ni kum bang along ka prothai ka yo i nga om dei ra ba ubleu la jet la shulong ba ublei ru ula jet nga ru nga minot ya ka kam ka jong ublei bat kila urlong ki e baro khot bang along kum ni kum bang along menta tu ublei ka jing suk ni ban kur khu ya phi baro khot ya roi trai Pidon jikuslai paslan ka kli ne omi snu hakli mi new li thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persyang no da kidawai kong reality sim ipasyong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban ai dawai ka dekat we hadu san baje janmet ha sing sai jan na ki banta ki jing tep ki ba kambanya ya kren badi kong reality sim hau number pra arsan pranot ar new sau